Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongrep na ka shnong Lapangap kaba hap ha West Jaintia Hills District ki la shah byrngem ha kawei ka kynhun seng na Assam kaba la kam ïalade kum ka Karbi Students Association, kaba la ïalam da u President jong ka Socheng Amreng Border Development Committee, u Augustine Hanse. Kane ka seng ka la leit byrngem ha ka por ba ki nongrep ki dang don ha lyngkha. Ka la ai por ïa ki ar bnai ba ki dei ban register noh ïa ka jaka jong ki sha Assam. Lym kumta kin ym ailad ban ot ïa u kba ba ki la dep thung. Kane ka seng ka la batai ïa ki ba kin ym lut pisa ei ban register ïa ka jaka jong ki, hynrei ki donkam ban pyni tang u Aadhaar. Ki nongrep kiba shah byrngem ki la pyntip sha u waheh shnong, u Ma Deimonmi Lyngdoh. Bad na ka liang jong u waheh shnong u la ai jingtip sha ki bor pulit jong ka jylla Meghalaya. To the i u sngewbha khana ïa nga ka ïa ka jingjia lane ka ïa ka jingwan ïong kita ki Karbi nin ka sngi hete thaw rep ïong phi. Kong hi je wan ki, wan ki to i nang pok rngang i. Pok hali de te khut ki sa la pok hali. Te mana mi i de te ong ki i na u rep te ïoh hi, thung la ïoh hi, tang wa a te ïoh ra. Te ka pata la hap u kula chaneng ha shawa. Te ka kot ka sla la pok ar bnai ha u ïoh te ïa te em kam Aadhaar an sa. Te ong ko to hadu ïa kani ka wa ong ko waroh hi pynthor na. I ba u khi ong ko to ni ariar to ïong i na, ïong ka Assam ka i ko. Te ni wi da i daw ong ko na wa da ïoh bor ha ko te na District Council ong ka hi. U ïa u to bru wan klam ïa phi ong te? U Augustine Hanse. Augustine Hanse. Te sekentin klam i. Te halor ka jingleh ïong ki ïa kani ki kot ki sla ki ïa ka jingkular ïong ki ïa phi. Em ruh kular ki te ong i na kate ka kot ka sla la ong ka boi pyrkhat lut ang wi la, asneng ka boi pyrkhat lut ong i. Te hi kyntin klam ki te ong i na duit te sa em ruh kulam pynjait dei i. Mynhynnin na ka por mynta 9 baje lane ka 10 baje mynstep. Ki nongrep jong ngi ki wan rep shatei sha pynthor kba Lapangap kan. Te ki wan katto katne ngut ki nong Karbi kiba kam ïa lade ba ki dei ki KSA mo. Te ki ong ïa ki nongrep jong ngi ba kin kylla noh ïa ka pata jong ki shapoh Assam, lym kumta kaba mut ba kin ym ïoh shuh ban rep ïa kita ki lyngkha shatu. Ha kajuh ka por ki ong ba kim ïoh ban ot kba. Te ka por ruh ki buh ïa ki ha kato ka por ba ki ong ba ki hap ban pynkylla tang hapoh ar bnai. Nangta ki ong ïa ka rukom pynkylla ïa kita ki kot ki sla ki ai free ïa ki. Khlem kano kano ka jingsiew. Hynrei ki donkam tang ïa u Aadhaar card. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi sngew ba ngi pyrshah ïa kata. Namar ïa ki pata ki list kiba ngi ïoh, ngi ïoh beit na ka District Council Jowai. Baroh ki lyngkha kiba don hapoh kane ka pynthor ki dei ki lyngkha jong u nongshong shnong Lapangap suda. Ha kajuh ruh ka por ka pata kaba ngi ïoh ki dei beit jong Meghalaya, kam dei ruh jong Assam tang kawei ruh. Te ïoh lehse kane ka jingleh buit tuh jong kine ki nong Karbi ka pyrkhat ïa ki ba kin da ka jingleh jong ki kumne kum mut ba khnang ba kin ïoh kam trai ïa lade. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngi pyrshah jur ïa kane. Bad ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar Meghalaya ba kin sngewbha ban shim khia halor kane ka kam. Khnang ba ki nongrep ki jong ngi kin shngaiñ lane kin ym lap ra kano kano ka jingpynthut khamtam ha kita ki nongwan. U bru tu Augustine Hanse uwi. Utu Augustine Hanse. Wa ki paralok yong u ki wa man kam ki dkhot yong ka KSA phi. Mar mar i mar i ïoh kata ka jingtip na ki nongrep. To da pyrshang u phone sha u in charge yong kata ka police outpost te Saitsama. Hijik por la da phone sha u SP. Ta kurang sa kat ka man kata sule ei buk jingthoh ka mong sha u DC ruh sa.